Nakajinyo ya kajingkiyo ki kamsniyo ha kani kajala kamtam ha kabaya day ba kajingjalayu drugs. Nakaliang kasenjo ki seng samlash nong pentor umkra pelun ha ka arpulay tari unay luar araja arpusan kala penlong ya ka program ya merging mod ha community hall lom siap. Hakani kajing yalang lawan bani benta nadu ki noy lam badi dekot ka seng samla ki noy lam school ki nong hikai ki rang ba snong ki long kmi long kpa ki samla nalor ki wei. Hagjia kran bat usamla kraw perkat mertong u chairman ka senjok ki seng samla ulaong bagajing penlong yakani ka jalang ka day namar ka jingkiu ki kamsniu kat banang mi ki snam ka babu jing ma ya ki khna puli khamtam ki badang red karta lor kata ulaong bana kaliang joka seng kala ai jing mutru ya ki noyalam jogi school baki day ban ai no da ki id shiki bawan shaw ya ki khun na school khnang baki nom don ki bashim kabu Kadao ka bakongsan ka bangilum ya ka jalang mantakas ngi ya kino hikai school ya ki head to ki school borok pedang ni ki south nong ki pakan tu padu khanyo ki school nang ta ki rang ba snong ki dor ba snong bang yo banya merjumut lang habe de ba ka jing ma jong drugs ma ka bang i ha ka snong ka jongi te namar bang i kala nang kiu kat nang mi kisnam te kumbang yo ka jing tip no po ka social welfare bakna tam bangop ho kumunong no kini kijing di was new day dang karta ka barang khandai sinam kamut bertang ka karta kelas 3 kelas 4 kajuk kani kapan perkhat yangi bakani kam day pi da kamon la lot kani di penbor manur te kani kapan perkhat ru yangi de namar baki kwa ban expand ya ka market ban expand ya ka market kamut baki haban create ya ka demand po grassroots level te long kamut bakna bakin yo ban create shu ka demand mo ka supply kan don be mentang itu perkala long kila ban create lang ba dat web e bororu telong i ya kanika jing i ya kanika jing triam te na ta daw ni yo ban ya keren lang bat kinong ka school lan ni bikinong mikmat jo ki school lan ta ki dor barsnong begini perkhat banyak merjumut kumno bingila banyarap ho kampat lomong kampat ngimpat i ya kini dong ki than ki jong itang balong ngim kamut pat yangi bengin up hado ndalai i bengin sim begini ki sinjam gidi ben sim so ki sinjam so bikin nukin kinjake te kanika ji keren jongi mantakas ngi long ngila ya merjumut bengila ai jumut ru kumju ki school ngi ai jingmut om bengi penbor bikin ai no da ka ID ya baro kinong wan shaw school ya ki khun la de ki kimeki kpa la de ki kinong tray la de kinong yarap la ni monong ki bawan shaw ki khun ki school kham tam ikna ki badang hapo class 1 baka ki school kin ai no da ka ID ki kini ki kimeki kpa khnang ba kinumdon la ni kinong wan shaw school khnang kinumdon pa ki bashim kabu namar ngi i ha kini ki dong ki than la ni i ha kini ka jala ka jungi bangi i kini ka jingkeu jong ka jing sha kinap ju ki khna ka jing sha penbit jong ki khna tengi la keren ru mana ka jing don lang jong kirang basnong kala don ka jing ai jumut bangin sali kendu ya minister beri pet ya kan ka benta bangin yo ban yakren ban pa nya ki CCTV haman ki school ki badon ki khanyo ki school ban pa nya ki CCTV la dai tang katu ka inteli khnang ba kin yo ban track la don kanunu ka jing la don kanunu ka jing ja ka basniu tengi don ru ka yakren ban ong mangin pan ya ki security haman ki school khna kin yo ban pet namar ba kamram ju ka school umde tang ban ai jing hikai handre ban airu ya ka jing sngai la ni ka safety ki na school te nakaliang ka jongi ka senjuk sing nasional haringkat kinong hikai haringkat ka dorbar snong hi ngin salikendo yung minister na kabantaban pa ya kan ka memorandum ban pa nya CCTV haman ki school ban a la kalong ka bala ban airu ki security haman laki ki school te nalor jong kata ka bantapan nakaliang jongi ka senjuk ko mangila tre ya kan ka kam ban ong habay day bakani udrox ka ni ka dong ka than ka jongi kalong ka ba itrim bat kalong ka ilu ka pasnosi ka ju ka por kumbon ong ngi ka jing kala tang ba ngi ka jing kala na ka basniu sya ka ba khamsniu kumbon ong no tinong way from bad to worse mo te longi kwa ru banyak kenduk la de chief minister la ni banu nama ka kung ka jing tip ko jungi menta chief minister di bapet ka social welfare department nakaliang jungi pha ikna sport rehab kumbolong mentang ila pha adu ka khandai ngut te don ru ka bangi pha training support guwahati tang ba kani ka jing pha ling ba ka jing kersan ka sarkar ka de tang lai banai tingi kwa ken long banyak keren ba ka sarkar ban extend ya kan ya sa ka arsenam la ni sa ka sisnam de tang lai banai tu bilong tang kumba ai mit ko mun suong no tela ka sarkar ka don ni ka pisaban perlu ki wi pa ki benta long kani kay bakta ka imlang sa lang ikapar ka sarkar tingi dang pa ka email sa bado sa principal secretary jong ka social welfare department ng tachi director ila pa ka email ru ban address ya kan nang kita katukan ni singi kan long in general ka men sibun bangin yo ikendu bad chief minister badi pet ka social welfare ru banyo banyak klan bay de kan ka benta te kan ni ka jinyalang jongi mantas ngi haringkat kino hikai kila pen pa yo ka jing so komen ka jongki ya kan ni ka jing ai jumut ka jongki bakin pentri kam ki school ki jongki bangi kimi lang tiru baka jing kendu ka jongi bad minister badi pet ya ki school kan long ka baseso haringkat ki habay de bakin ka CCTV par habay de bakin ni ki security hamala ki school
Dan aku lembu cukup kenduk yo bisa. Kata nang kloy kata nang bah ngin ya keren mikir urang ba ki bala bani pin kenduk yang i bat i nama kumangi tengim don kan ngono ka jidai la ni bagi tu ye tikin don ki urang ba ki ban pin kenduk lang yang i bat i kandai pring ka kenduk ka jongi ka do pas nong bakat tu kan ngin pin kai ngin yo mali kenduk ye kata nang kloy kata nang bah Haka jia kran bat ki bawan ban yashim benta haka ni jia lang ki lapan pau ka jing skul tenat ban yo ya merjing mot ban wan ra ya ka jing bha ya ki khana skul khnang bakin laj na ki jing sniu. Kawai ka bapelong yang ban yashim benta bang ila yo ya invitation ipe ya ka agenda bagi ai ni sau tenat hadu kata nomor ba ka poin hi ke ban ya discuss halor ka ke bajia haka ne ka situasi haka ne ka locality ke jongi bat po shilong hi kamtame ya ki kena school bun ki jing sniu ki bami ha kena school da bang yo i ya kan ka agenda ba ki wan mi so tenat ban ya discuss lang ban ya pe lang kum ki nok penyai school ha kan ka locality bangin ya pe kumno bangin la ban yarap ya ki kena jongi bakin kenan ngop ha kan ka jing sniu long kumno kum ki nok penyai school ngin ya tre lang ban wan ra ya ka jing bah la ka peta ki kena school ba kham tame ban yarap ya ki ban kia na ki jing sniu ki bajelei mentahan ne kapo Meghalaya jongi bat ka poin ka baar pat ka baki ai idea bangin ai ka ID ya ki parents lani ki guardians ki bawan shaw ya ki kena school kena bakan long ka ba safe ma ya ki kena school bakin like na ki jing sniu na marbun mentahi ki yo i ba ki briu ki la sedang ban target ya ki kena school te ka bajia ya ki kena na marba ki bawan shaw ya ki lada kim don ka ID nginam tip lada ki de shisha ki kimi ki pa ne ki garden tada ka ba pen mi ya kena ka ID la na ai ka ID na ke school tengin long nganti kena baki kena jongi kin like na ki jisni ban kin long ki ba safe ma kumbala grand mentan da iwe na i principal jong kawai ka school ngiru ngi yo ya kani ka shiti ban yo wan shimenta ha kani ka program bala khot ka seng samla ngi sno tanat shibun ba kindan kum kini ki chat program ha ka ba ki seng samla bat ki dor barshnong kin ya lang bat ngi ki school namar kumbangi yo imenta ka de shisha ba ki jing sniu ki la jelai shisha bat kumju ru ngi i ba wat ka jing dai bat kalet ka wan jong ki khana ru ngilai i ba kalakta shibun menta na kumi i saudang ha kani ka sorjongi mo kila sedang dan shibun ki aka te ngi i bah wat ki school ki jangi ru em long karukam wan shaw karukam wan on ki khana rukam da i biang andre ka jing suggestion jo ki nang ne ba ngin ai no da ki ID timut ya kata long ngila ban ki kmi ki pa kinya tre lang bat ngi ha school ba nginyo ban snai ki ID ba nginyo da ki bre ki baki kenate bakin wan shaw ki khon ki jongki te kalong sha ka bakong san nakaliang jong ka dorbar shnong ru ha ka bakin yo ban tre lang bat ki kmi ki pa mar ha ki school ngidan ka jing tre lang bat ki kmi ki pa ngidan ki parent teachers meeting te nakapor sha kapor ngi ju ya kendo ki kmi ki pa ban ya slok ban ya kren bat ki halor ki babun ki kam te kalong lada kum nakaliang jong ka shnong ru kila ban khot iki ban ya kren ban nakaliang ki kin ai awareness ki kmi ki pa bakin ya tre lang bat school kin ya tre lang bat ka dorbar shnong katakan yarap shibon ha ka ban wanra ya ka jingyada ya ki khana ki bakule ha ki school bakher ha ki ni ki area ki jongi Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya